ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingram jungi krempoi perkhat hoi hakabaningkong ngaso kendit te Henry ondalawat pat eka jing shisha lalap bapleng hapo maurin keneng constituency ka jing job jong ka VPP ka baningkong hi ka daw ka de ka jing yarap jong ka TMC ka jing yarap jong ka TMC ban phalut baro ekibrio jong ka parti jong ki bat ikiwe da kinu kilenti ban pha ban kershan no eka VPP ka baar pa de ka jing ruai kumaya so ken rum naneng ki ong bla shong shit pala ka jing ruai te kini ki arteli ki daw te habang ipet hakiwe ki constituency ru kalong kunta ka jing job jong TMC de na ka jing rap jong VPP te Henry ka VPP kamla bantri kam Shapok Goro Hills ka don bitang ka TMC ba ka MPP te ladapet ikini ki eke baro khoi ki jingja kipin sakhi ba plan ka VPP kamdei ka parti ka ba napori khasi but upra khasi la benong di upra West Bengal kani ka bangi la lap hadin bangi la bishar bahai kini ki jinglong jingban habe de election ka brang shuda te kata ka bangala ban kentho habe de bakani ka jinglong VPP West Bengal jinglong VPP ka durbula se la benong jongka TMC hapo rikhasi ka di ka VPP te lingba ki sakhi ki babon ki bangala lap te kata hi lada habban yakun election nem kum ki MDC nga so benong ba nila itu iki opponent jungi kanam dan jing arta tienshu but lada day upra khasi la se la bandan ke jing akun henry lada day upra West Bengal num shan kanang wan phai ben hi kan api kum ka council lem ni persyang menta ban itu ekiniki ki khasi jungi la ki long shinbang na kentai ki badan sap ki benta wa khel bo bleu ai ki badan sap haka thau jing roi ki badan sap haka roi ki badan sap haka put kadem haka shat ke masti ni persyang ban itu nama council kadai nam ta kata te habai kran chapang ba smiling melim ngam way naki kaitor ba unong thau jing roi ba pau ba bo variasi to hoi dangshen thau jing roi jong pra anda ngim da perkhat politik se kata la de hanu nuru kum ka council habangi shong hani ngepet solon sare boro jingdon kam te ngisudai kin ban itu kerpang ye ka sap jong diu riramba tingi khot bat ni penkup borom kum nakaliang ka council ni ai ka we ka rendiang ni ai ka souvenir ban sa jingkin mau bat ni la ikren ru balada don kam kanu banang penjar ka jing Syakri jong i habe de hikai jing ruai imdei ru tang nong thau jing ruai imdei tang nong ruai dei ru unong hikai jing ruai keleng kariwar penusla keleng kani ka than morun kedeng jungi bala hikai jing ruai bahai ki samla gi jungi tebe ki jing ruai ru ki balong kerpang bat ki ba khamlong pher na ki wei pa ki jing ruai te hadu menta uni urang ba ula thau hadu lai hajar tali ki jing ruai kasi te nakaliang council ni sudai kin ban itu ngimong bala ban ai kejing ai henry tang ka recognition lani kataka acknowledgement kejing kenmau kum ka council bang ngidong don kum kini ki brio hapo rekasi kijungi ki para do prasnam kijungi ki ba bleu la isap te ya ka kam banya kut banya rung party tingi khamekran ra henry ngishu itu unta te i lada i snow day pat ban one te ngilingi kloi ban pedang ya iba smiling nomor de way neki kaitor le sin thau skoi jing roi ban ta jungi de dang kata hi arja khatra iba smiling melimngap i thau ka jing roi unong mi khmut nong mi khmat ha unong mi khmut nong mi khmat ila thau na kam ta iba HS hila bang kwai do play house nam arja khatra but kani ka jing roi ru kala saprang keleng sodong but
kalau lu kaji kai pai ba tu senam but let's say kani jing roi ro pelong ban syarem ba ada no senam aja apa de ngape ni nong roi ba penjob yang ba ada ni nong roi ba penrem yang ba dan sap shisha kum samla ma ni don sya kajing angnut bertrai bahan ta kari te hakabaning kong i bakum u nongilam habayde ba adan kum MLA jong kanong krem hakadam baningkong arjapra dam kabaar arja kharlai ngi ba jukran shibun ki issues ki padan kam hapo indor bar kawan ha te kapenlong i ban perkhat pleng imat uni nongilam u MLA nong krem hatu kapor dan syata jing sukya don shisata jing sokya te ngi kum ki samla badang kwa ban syakri ban yakit lingkor lem nang taka e kasyon jong ri ba jebin rio tingi hap ban pet bat no bangin don la te de halor kata ngi shim ya karai ban ya don lang haus nem arja khatway o khat ar bangin don hapo ka HSPDP bat ringkat bat jumpa aden te andre ondala ayat kalenti kum tu ngila syajit kum MDC napo Sorong Kham constituency Arhajar khatsan pinakan mau kami ningkong datu ka issue by day bakamuda kami penmi economification hau penami arja khatsan babaro ki nongsong snong ki badan yeng hapo sorshilong bat haki khapsor kin syak kan thup no hakani ka building bylaws jong kamuda but ondala wat ia kani ka building bylaws jong kamuda ni ibuun bah ki jing ki ba ki pai ba ki kendo ka jing sio ka wei ka permission ki hab ban yo shwa ban te ka nu ka yin la ka barit na bahe ba ar ndala yo permission hab ban sio ka jana bat kani ka jing sio ka jana ka ta shibun ba ki no shoshnong juni te ki ba buun ki wan ut yangi bat ni la ra ka party tu ka por te ku munong ilam ba adan long tong in hab ban pensong sha ka sokar be di ni te kajing pen slow jungi da kajing tho aru msnap sorka happen penlong daka rally pikir ma hapo madan malki ondala penlong e kani ka rally hapo madan malki nila ekunting e ban poi sekretariat ban penpori ka sorkar ban di notify no ban weng shi sendan e kani ka notification juga mudah building bylaws kata di karai ka jungi nadu pasdang habangi syong ha ka meeting syua ban penlong jing helang ru te Henry ka basusi pat ondala mi na sekretariat kikat tu kat ni ki belak syakhot ngakam don lang hanta la mi penban pediang ban ya ka original notification Henry kendak ijing penbait hanta kani kala pen artatin bahaya ni hot ha ka beningkong le sing ong ka de ka ba piang ka de ba bha le se kum unong ilam la perkhat se ka ba piang re ondala katu kat ni por hadien sasutu bapleng kani kampoi syai kajingya ki kajungi ka shulong kamkai kajingya ki kajungi penlut por bat penduk mensi mingi ki badang amnut syaban syakri hok yo pai ba te bat hadin kata sami so ki jingja bapleng bawat ya kani kajingya ki ya ka mudaru wat habide kani ka notification muda kani katai kabakia menjur ya kata ka modified mudah notification building bylaws la de ke jingi penbet lupa hapdeng badan bat doktor mukul ku muci minister tu kapor tiket kani kala penlong artatin no engi bapleng banyadon benta lada ngim long kiba bet lengim yakran bet ya ka basai kan bu jing e engi banya beteng menetrekam te namar takadaw ka la bu shibun bahaka jing artatin engi kapor kum balong menta dangtang kendiat benai la benong dangtang kan no benai March April May June July August September dangtang riu benai pitip kibabuan bawani kendu ingi de kibabut pra de kibabut VPP la oni kendu baki la sutu bapleng kampoi syai kata ka jingbuat ke VPP no pikiran kat sebai kran ru mdei tang ka VPP ba ye jaban riu ngiru badan HNPP ngi it Henry
ngi i jai ben rio dah kakam ke bangi ngi trai om da bashu hala po surok om da bashu penlong meeting kum ni kum tai ben shelam baklai ki brio hendrai habangi i jai ben rio tang shi snem ngi lawan ra ki development bobun hapo constituency ling ba kan ni development la penlong ban kentiu wat ya kayo kakot jeng ki pai ba constituency ladangi wan ra ka skim wan ra ka skim surok menta mano ba yo nong tu trash nong hang tu nama kakam bela ke bakila bentrai kilala bentrai kontraktor uyo udah kasih nang tak kitu kidukan Mauria kidukan siap dukan simen kila la dia ha kidukan sya kibabu kini kidukan sya dukan ja la dia nang tak kidukan rong kidukan marba madi baru khai kila la dia nama ka kentiu ka ya kayo kakot juki pai ba te kamut bangi wanra development de bangi isi pai ba and ringi it ya kajat benriu ngi it upai ba tak kenal wi wana development nomor claim development kajat benriu jungi kan nang her arsut hakisi benwan nomor tak kenal ngi derkam ya ke development